Kublai perlong apyang sumbhaya pisha kane ke channel minta ke sini kran ke ek badan kam ha ka politics hame khlia ka drama politics ka babaro ki akran chapang UMLA or Adelbart Nungrum belasha suspend na ka sen Voice of the People Party ane ka VPP balai ka jakum ne ke ek baja shisha hapdeng jungu bat ka seng bat ka bakong santam mano badai bat mano babakla tongin sedang nadu ka sedang haus ngam arjar pulai lawan pau perthai ka wai ka seng ka bathmai ka Voice of the People Party lane ka VPP kane ka seng kala pawnam namar baki break la thaj na ka jingbang sap ki jingkular kai bat ka politics ka bajakya ka VPP ka ong niyang na ka bungta ka clean politics ka jing shisha bat ka hak chung ki trari tram lok uchong ka meghyang bun ki samla bat ki nong thabut ki blanang la stat ki karshan ne ki bat uwe na ki nong elam bakhan jung ki de Adelbart Nungrum UMLA na mat shilong ubalong ubashlur ubaskam jingbot bat ukran kham jing shipking ha assembly Adelbart undai ubadang thamai ha kasan perthai shwab rum shaka VPP latip lupa ya hukum ubreu ubasaya ke sur na kabanta ki paiba jukran chapang ki mat ka reservation policy ka jingbom dan kam dan jam ka hak chong ki rulum ber jingdwa ka LP ibre ki shanya ha un amar juting dan kran ya ka jingsha umta anda la rum shaka VPP ibreu ki nek kane kadai ka kenhun ka bacanai kinwan ra ya ka jingtla ka bashisha andre haden ka election arjar arplai suki ki lasdang berkelan Adelbart usdang bersenyau baka sengga kentak yaki idea baki jing ajing mut jung kamtam ha kapor election shaka district council buang baka parti kam shang la burom yaki jing ajing mut jung buang baka parti kala jet yaki kertong kham baki jok ken na usnyau ba ula sha kentak bat ulas dang berkran shapang kine kimat hakmat kipat bat hakmat mediam mentah ne ulas dang ka jing ka besisha kinong yalam ka VPP kisnyau ba Adelbart upen ken yaki anjo kapar kinet ba ukentho palat yaki seng hakmat kipat ba haka jaka ba pembek yaki jing hapo yung kumta kila pha eu ya ka showcase notice da ka bakar pat eu ban batai ki jingla jung handre ka VPP kamhun ya ka jibab ba Adelbart ka VPP kala shin ya karai ka bakraw kila suspend ya Adelbart Nungrum license kadaw ki ong ba ule ki kam persyasen bat sham la bot ya ki kendon jang keseng Adelbart sham la samjar ulami shekhan dan pensnutu pa ba lengba lat patai khabar ngamle ka babakla na shupan snow ya ka sur junga na ka pantai ki pa ba uang baka VPP kala nang kala kun ki wei ki pat ki parti haka batang wei ubre ushim ya ki rai baro uang baka seng kamban jaka banyakran ne banyas mutu jimot hapo ka VPP uang ru ya ka jing suspend ya kadai ka pre-plan ka baki la depth mulupa uang baka seng ka longkum ka jing sin shapen bor kunta menta ka jing kali ka long mano badai ha ato Adelbart bakla banmi ka ba da ki jing ujor jung lane ka VPP ka bakla dan pensitom ya unong alam ubakran ya ka jing shishan haka sensar pagba kabingi ang ka demokrasi kan bu jingli ben ai jingot ne ben kran ya ka jingsha kamde ben long ka jing no don ka hak ben mi shakha lada ki parti kim snap namar UMLA uday ka sur pagba but haka political party jinglong dispen ba ka jing trelang ru kalong ka bakong sang pada member shambut ya ki kendon ka parti kadai ben ai warning u bad ben penstom u kna ba ka parti kanen andre lada kli jingli but ai jingot ngane takran ya ka jingsha kaya lam shaka jing sha penstom kalong ka ka basusi kum ki pagba ni dang ka wai ka kam dan snap ha perkhat hi dalade berwat jubut melang pada pikirshan ya ka VPP ni ya Adelbart ta ka dai ka jingjit shingat jumpi dan reswa ba tinjit jet ya ka jing shisha namar ha ka bakot jongkasni ki pagba ki dai ka bor bashishan dan ki bre ki bong ba Adelbart ula de tembek ya ka ne ka kam halade ha ki pathai ka bor dan re ki wai pat ki ong ki labe ya MLA bakran na ka benta ka jing shishan unta kane kadai kamat ka ba ha ka bakot ki pagba kin sarai munta Adelbart ula suspend ule ayu ato thau la ko jong ka sang perthai lane amrung shakawai pat ka parti haswa ka election arjar program bat kuno shafang ka VPP ato kindang ya bekeng menroy lane kane ka jingele hapo ka parti kan ta ya kalawai jingki kine kide ki jingkili babaro hame thaya ki kuli minta perlop chunga kane kambe tam ka jingya khun apden ki mangalam kane ka pun yengi ka jingye ka bakraw ha ka sang perthai jumu ha ka ba ka jing snowman ka kwa bor bar ka jingya per jimut ki punjot ya ka jingye trelang ka babhang ni ki peba inde belong ki bahusiat kershan yang kinong alam ki betre da ka jinglong hak andre kele jikliru ya ki aba ki batong ha ka bakot ka jing perkhat jungi ka dai belong ha ka issue ki bakong sang kum ka jing bom dan kam dan jang education policy ka yo ka kot ka roi ka par ka ILP bat ka kot ka kya unta tongin om kershan la ya ka no ka parti ni ya no MLA ingin kershan ya ka jing shisha nada pisham makana ka video ka nyerap like share share parlok jumpi komen harum badiatu yang ka bapi perkhan mano badai hak na kana ka jingwang juman yin sekundu ha ka waipat ka video ka bebod